Hagajing lekai subruto kop under 15 boys hapring ka Meghalaya Pyrshah eka ISSO. Haba pai sya kana gajing lekai ka Meghalaya kalakhur ka namjob hadin bagalala aban pelimsuk eka ISSO hadu nyeu lanot. Baling ba kana gajing job ka Meghalaya kadang jan bani urung sya ka quarter final. Ka khubor ka basngeu tanan nagbanta ki riwich football ka jella bad ginong krisyan barat ba jong ka Shillong Lajong baya ka wei gajing lekai semi final jong ka Duran Cup on sai lekai Nongbah Shillong haga arpun riu tarik mentau menai Ogos haga porsan siteng janmin kajing lekai semi final ka Banengkong kalong hapdeng ka North East United Pyrshah ka Shillong Lajong bad kani kala ru bandai kajing lekai semi final ka ba itanat bha namar baro artli ki kenhun kidai na ka Thai North East kumban shupen kan mau ke Shillong Lajong kalamat ika namrem Pyrshah ika North East United haga jingle kai Duran Cup house nem arjar arpeulai dasau lanot badminton nem ke Shillong Lajong ka habani kunteng ban siu kuliang ya ka North East United ka Shillong Lajong kadai ka kenhun ka blayo ban rungteng sya ka semi final house nem arjar khatwei badminton nem lada ka job haga ne ka jingle kai semi final kandai ka sin ka Banengkong bakani urung sya ka final jong ka Duran Cup